Kublai shibuni phi barok ki parlok ki biju page ikene ke channel na kapor shakapor. Agane ke video ngidan banwan ra IP ki kam ki balaj. Apo Jongka District Implementing Division West Khasi Hill District Nongstoin. Ka kerteng jongka post kedai technical assistant bat data entry operator kerdan pule kan sedang nadu ka kelas 12 pass shaneng. Kino ki bukwa ban apply na kabenta kene ke post nga kerpat ipi page kene ke video na du basdang adu ban dukun kenang ba pentep ki ki kerdan pule ki bedan kam bat kam tam akabai dei bat kumno kerkuam ban apply. Teki bedang temai kene ke channel ru sumba banda subscribe nang ba penio ki jeng pentep ki be dei bat ki kam ki balaj apo ki district baper ki bedan apo mekalea. Ka Office Jongka District Implementing Division West Khasi Hill District Nongstoin ka khot application ha ka standard form na kabenta ki citizens of India ban pendam ya kini ki artli ki post kawai ka post kadai na kabenta ka post technical assistant bat sa kawai ka post kadai data entry operator apo Jongka PMAG West Khasi Hill District Nongstoin kani ka post kadai on contractual basis ka batang shisnam bat kidang la ban extend ya kene ka post kat kom ka performance jong u candidate bat kat kom ka continuation jong kene ka scheme ka age limit kadai khat prado lai pu arsnam bat na ka banta ki SC bat ST candidate ka relaxation na ka banta ka age kadai sansnam ka bumut ba khat prado lai penyo snam ki kerdan pule bat ki experience badan kam na kebenta kini ki artli ki post ka banengkong technical assistant kerdan pule badan kam pide ben pendap ya ke BTech lane BE ha ka civil engineering ka beli thu da ke institution lane university ka work experience pide ben dan license ha ka bai dei bat kaneka related field ka post ka baar ka dei data entry operator kerdan pule badan kam kadai tang kelas 12 pass bat pidai bendan yang ke diploma aga komputer ka working experience pidai bendan license ka bai dei bat kaneka related field tikino ki bedani kini ki kerdan pule pila belaj bu ya ki application ki jong phi apo ka office jong project director DRDA Nongstoin bat kelas date kedai arpau trek benai match arajar ar pendrew. Ya ki dokumen baro pidai benda self attested. Bat sengobha benda lek bah ya ki dokumen ki jongpi ka benengkong kedai ka standard form ka baar kanwan ka biodata ka balai kanwan ka degree certificate ki jongpi bat kin sebut ya ki SC ST certificate ki age nang ta ka date of birth nang taka permanent address ki experience certificate ki ID proof bat kumta terter kedor passport size dakan mau kawai banda self attest ya ki dokumen ki jongpi akan kono ko puar apa pilih bu application ya ki incomplete application without supporting document kinsha reject ya ka date of written bat ka interview kinsa pentim adin bat naga benta ki candidate ki boy syaka personal interview ki dai ban wan ra ki original document ki jongki ha ka por jongka interview kanam don kati EDA naga benta ki candidate ki ban attend syaka interview tikino ki bukwa ban apply naga benta gane ka post data entry operator bat technical assistant wat nampat sub A kelas date ban apply kadai haduk ka arpau terik benai match arajar ar pendrew. Tekene ke video ngidan ban wan ra ipita kini ke jing pentep kublai shibun.